nongshong shnong ka Pamlaban, ha Ri Bhoi District, ha 18 tarik Kyllalyngkot 2025, ki la pynlong ka jingïalang kitbok kitrwiang ïa u Bah Dominic Mynsong, uba dei na kane ka shnong, ha ka jingïaid lynti jong u ban ïa aireng ha ka election MDC sha Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, na Mawhati Constituency. Ha kane ka jingïalang la shim bynta da ki bor pynïaid shnong, ki nongïalam ka kur Mynsong bad kiwei kiwei, kum ka jingkhublei kitbok ïa une u rangbah ban poi sha ka thong ka jingjop. Haba kren ha kane ka jingïalang, u Bah Dominic u la pan ka jingkyrshan na ki para shnong ka Pamlaban da kaba ong kaba kongsan kam dei kaba u la ïoh tiket ban long kum u kyrtong na ka party Congress, hynrei kaba kongsan kan dei ka jingai jingkyrshan jong ki paidbah ka Mawhati Constituency ban pynpoi ïa u sha ka thong ka jingjop. Nga hap ban pynithuh ithaw ïa ka party kaba nga ïoh ha kane ka kynti. Kumba phi la tip hi baroh khoit, lyngba ka saiñdur, ka plan ka jong U Blei, lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei, nga la ïoh ha kane ka kynti kaba mynta da kaba suk kaba saiñ ïa kata ka tiket Congress. Bad nga siew sarong ban ïathuh ïa phi ba ha kane ka kynti ba mynta, ïa ka tiket Congress na ka 3 Mawhati Constituency ka jong ngi, ngi la ïoh da kaba suk kaba saiñ. Hynrei nga pynkynmaw ïa phi ba kaba kongsan ym dei kata ka jingïoh tiket ka jong nga na kane ka party Congress ha ka symbol jong ka kti. Kaba kongsan ka dei kata ka jingai jop ka jong phi na ka bynta jong nga, lyngba ka jingkyrshan ka jong phi, lyngba ka jingai jong phi ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong phi. Kaba kongsan ka dei kata. Bad sa shisien nga pan ka jingkyrshan ba phin ai ïa nga ka kti kamon, ka kti kadiang, kumba phi la ai mynta ka sngi ka jingshongshit kaba pura kane ka sngi. Nga ngeit skhem ba ka 21 tarik u bnai Feb ba phin ai kajuh kum mynta ka sngi bad kham palat ban ïa kaba phi leh mynta ka sngi ha kata ka 21 tarik, ba phin ai ïa kata ka shap ka jong phi ha ka symbol jong ka kti na kane ka Pamlaban polling station ka jong ngi. Khnang ba ka jingjop ka jong nga ka dei ka jingjop ka jong phi hi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.